Kita yang juga ka film kolong ka jing it bat ka snam. Yang sedang nak ke episode ke Baningkong. Ka jing kedua ke Baningkong ha New York. Don arngut kisamla ki bahrus pa Henry ki basngo marway ha ka donut. Udah arbin karntiu. Udah trajong ke company ke bahe. Baram dor bat ke jing yo ke spa ke babun. Henry ka donut jung u ke sngo ke jing kenja bat ke jing yam. Kawai pat kedai ka Eli saling do kedai ka kun jong u businessman baponam tam ha New York. Kau baki beriu ki itangnya ka spa jong ka. Kawai ka mit ha ka perti jong ki ruspa u arbin ulu yo iya ka Eli sang jingai ka pung janli bat ka yang marwai hasnda jing khangit. Upai ya ka ki minit hendrai omnut ban le jan hadin ulai saka bat ong de kasur ka bajam pijus ngo marwai ne em wat haba pidon apdeng shibun kibriu. Ka Elisa ka kendit om judon briu ubakren kumta bat ka jubab jam hoj namar bun kibriu ki itangnya kaspa. Nadu kata kasni kisdang ya kren man kamit kilekif ki jingyat ha wat lek bat de samya ki jing yes sngosi jong ka jing im u arbin sedang isi saya ka Elisa bat ka Elisa ru ka sngan haba ka don bat u hendrai ka jingman jongki omne slam ka wai ka sngi u ba Richard u tip chapang ka jing ya dai jongki u bitar bah u khot ya ka Elisa office pidon ka jing ya dai bat u arbin u kli de kasur ka bakor oi papa nga i ya u Elisa ka jubab da ka jing yam u ba Richard u tit ya kemi em bide ban shongkrim bat briu ki bala ban penhe ka business jungi om badu bri u banabar kami no nakata ka kamera da ki khamat ki badap dang ke jing ki karing ka fun jong u arbin ngating ka ong da ka jingyam u jubab jam wating ngadon bat phi henrai om don batip bakane ka jingi jongki ka sedang wanra jingma.